Ya kaban mi sakmat, ya kaban pendut bor, ya kaban yadon bentang, bat iseng sang perthai. Darang perkhatan kebentai lagi. Henry kum undong song sunong, jong dari jela. Ngaslo bat katang kajing perkhat, batang nabar bat ngalabiang lagi. Ngasong hantai hasor sulong, harbagi jaga puli kidon. Ki college kidon, ki school balha kidon. Jadi rumah terai hantai. Ngasno bakabiang kata kacingim kujoran. Henry na perkhat tangan kabintay jadi. Ngasno ba ngamding unong sunong ubak perkhat lem na kabinta ka imlang kasalan. Ngui ya kajing ko ya kom sinsha ka khada hagan ka jela ka jomi. But abadan kajing ko Bakata kajing ko olong nakadal jong kajing bamsap bampong kabang iyo kabang iyo snow bat kabalas ho akikot kubor nakapor ya kaba da pimpot ya kani karukom sinsha khadar hari ke jala ke jami bat kumno bakani karukom sinsha khadar kakta ya kito ki parashnam ki paratha ujomi ki parasnan ujongi khamtam ki bongedon kata kajinge dei baki to ki beron hagabor yo iba kumno ki khun jong ki parasnan ki paratha ujongi ki parasnan ujongi khamtam ki beron chathan nong gendong yo iba kumno ki hapan mat ki jinge wattam bani school ru kimyo ya kata kala ban puli ha ki chaka puli ki babiang Yui bakumnu ki kamera kelas ki jongki ki long kita ki kamera kelas ki bapei ba uslap ha baka kadat aki kamera kelas Yui bakumnu ki non hikai ki yo ikutulop ki bangin sungai desho batong bagi dei kita ki non hikai ha ki ban ai ta jinang kita ya ki kun sama ki kena pude ki jongi Yui bakumnu ki nongdonga ki mat ya kajinge Yui bakumnu ki paiba ki mat ya kajinge ha ga liang ga kot ya kya bakambian ga kom sumar ga sukhe ki bisi ki sisi ki jongi khamtam se ki nongdong kimlong ge biang bar wat hasor wanong ibi karu kom sumar khamtam ya ki bawan ki dong yin ki baduk ki ramat ki jinge iwa ha kom Di paiba, tang namar ba yaladi ngalapian. Nene tang namar ba pi lapian yaladi. Lalang nyem jod ta mixin ban berkhat na kabentan. Ya imlang kasalan. Ya snow ba kata kom berkhat kalong ka babakala. Hoy haba lami ka seng ka voice of the people party. Ka voice of the people party ka aya ka jingerman Nakabenta kamaway chong kacakit rin kujongi ka ay ka talaga maway nakabenta ipaiba kijongi kibama ya kajinduk ka ay ka laway nakabenta kikun kiti chong gitu ki parasnong ki parathaw jongi ki parado ki parasnam ki bomyola ya kaban pha school paran bata school kibabha nagada paiba Himi sakmat, ya kaban ya tenrong lem, ya kita gijinge cukup paiba, but nakanyang cukup voice of the people party. Habang isengye ka, halo kata kan nongrim, ya kaban ngwan cepi paiba, ya kan pan ya kajingker san itu pi, ya kata kan lenti kaba ka voice of the people party, kalau jilid penjat, berkata kalong ka clean politics. Balai ka voice of the people party ka jit ya kani ka linti ka bangyong ka clean politics ene ka bangin ele election